Ka Voice of the People Party hinne ka si kala ai por sau prakanta ya ka sarkar jala ban pinmi da ka hukum ban pindu no shwai ki jing tungkam ha kitnal ba pher jong ka sarkar haba ai jing kan ba arden ul ong bala da ka sarkar kam pinmi ya ka hukum ban pin sange shwai ya ka tungkam tungjam ka party VPP kan pen bana di program ya ki ha kini ki singi ban wan ya ka new ba arden la pen bana ka jing alang ka balingkot ka ba Penlong ha additional secretariat chelong ashwa banlit ya ka dorkas che umindri rangba ka jilla u kanrat ke sangma bandawa da ka bakhat da ka dorbar kerpang banyatai halor ka bha tungkam lani ka state reservation policy bar ka jingdawa ban pinsangi trikam ya ka roster system kombarang ba ka jingthmu ka jungi kare bangilai tanai ka ke shithi ke bangila bopor namar bangila ya khat ye bhi ki pai ba ngin hap ban kli thi min jur na me kani ka jingbo por gi la da phim min jur ngin um le ya amar kani ka kam ba upai ba phim min jur na me da por ka bagi bo khoblai shibo na bi am dikti sai sien bagini oring ba gini ki bo ne gala pathai ko bor ban pni bagi pai ba ki bo na ni ki min jur badai ban issue ya notification ha po sa ho prakanta lem kumta ngin sedang dagi program ki ha kabukut jongani ke safu prakanta parti kala penbana kita gi program jiki upai ba unum benot ya kapor upai ba un bo swai ki kam sedin ngen sai pe tong ini ki lang shwa ban penbet no ya ke reception policy kidon sibon ki parti mat ki bangi ha bani ki ndrimenta ni kwa bani ki shwa halor ke reception policy batu marang kadi ke jiki kam dai bani tumu persya ayo no em Namar kata nga kerpat ikini kibedan hakalat pathai kubor. Snowa pin ai ka kubor ka basyai. Kumangi kren. Baga jiki ka jiki kadai ya ka hok ka jiki. Ka jiki ka jiki kamni ban peduno ya kata ka reception policy. Ka jiki ka long tang ban penbek ba ya kani ka policy ka bano siriang ka bambiang hapreng jungi bakini ki para garu ka jungi. Bam imno. Ngalet ngani sepo nong stang ngani thoi pi. Ngai kendo iki samla garu. Kibili kinong kikam sing balang ilai kran gi shondor kamdai bagi ngale atwawati kamdan do no biji kran persya ndai teng la persyang ban sna jubor ya karukom muddur karukom perkhat khnang bangingin kenran di no banya dawai gini ka hok te hato kalong se bagi ne sangeno ngin haban saya stang la daga chat du kamai ga jing persya kata te namangi family nam tajungi ni kamile bakan mentoy ka Voice of the People Party ni khun ni gani ni ta ba ka sarkar kan penbet khana bakan ka chmentoy ka ba frau ni ki samla wat kam wat jam kanam dai ka reception policy ke bangi hapan ki kiran shibon ki policy pindu kam jong ka sarkar ki bala pinyam khang ya ki to ki longi ngilong sem ki batu no ka kam ka jam ka jong ki sarkar haga jaga bakan wanra ki policy thau kam kawanra iki polisi pindo kam kinai ka iki blatrai iki apol lai posnam penni kikendan bagi di ban pas kata bagi ban pas do kam badla bun ki do kam menta udoyang ki bakai doyang kiba kai ding kalau kerjaan ini jigem jigi babun haga jaka baga sarkar kan wanra ya kan kompentri kam ka bajanai banikai ki beri hukum no makin pomding banikai ki beri hukum no makin tido yong lakhang ya kata galat menta bun degi hajar ki baim ngamnge pakum gi noyalam gi basta paringi dan gejing kri bangin sukhang lo dia ka kam kat ka ba ki pat ki tre ina ban sno tho ba au pra ikna school kidang khai lagi ke gentleman ikna samlang igi kamduna ti ni ngamtip bakiti ng haduk kanne ke VPP banglawa jintip kaya ka kam ka bakirki kata bahapanya mare simit mana sport Delhi hana Banipan International Airport airport berada di rumah Putri Gambhar Banipan International Airport balai Putri bhai gini kepada dalam lupa mata kadai tangga daw bankiar namar bafimot bagi kinangalam jong Voice of the People Party ang ilong ki batuna pat ni dan sawat
kamat ya ai tu ke siti hangno ru mlele ai kimot ban insult yang ngimlet ai mangi ke mali mata ngin pha di gibriu jing ka parti bi ke ai ngimlet ai mangi ngile jit by Dr. Karachan ublo Vice President Dr. Ricky Singkan belum General Secretary kinli ai kata ke siti ban penpoi ha ka office ke jung Chief Minister lani manu ba pediang ngim da buat tan ya kata tang bahkan poi pos secretariat kalabiang bakin tep ba the voice of the people party kalabu por sapo prakanta bari ban issue ya notification ban ne show ban phat interview kat ban pala ban penbai ya reception policy kata kadai kajing tumu kajungi brokawai balana the voice of the people party kashimi ki sin jam bangini ki nagamata kane gamat wat num benut ya kapor ko jumpi wat num benut ya minta yo ni feel ya kala shy kala shisni kane bangi benut palat ya kapor ban ai lesi andai kan mau ka don ka jingta ka bakrau lara ka sarkar ka i bagi kita bami sya kata ka jingkhot kilong tang kindiat ne nangni shakmat ni trei tenge nangni shakmat nor menta ka ski ka shithi ka bangi ai kan mlong kum ko to ka shithi ka baning kong ka bangi ai ka hendreu tarik jong uya yong hendreu tarik ngila let ngila ai ka jing thoi ka sarkar ngila karpat bakan khot ka special session bangi ne kren halor kani sarkar haduk menta kampat respond ya ka to ka shithi oh kamlele kani ka shithi ka menta ka bangi le ka ai ka dei ka jing bu por ya ka sarkar bahapo sapo prakanta pidai ban pini ya ka notification ka ba pinsange alut ya kam thum jam sapo prakanta ai sapo prakanta ai por but ya ka jingi ki ka jingi niya shahmat lalu patba wai ka jing kershan ka sarkar kan hak ban le kumta ngala community ba manda gaski ka sarkar kan iu patba bubun nor ka jing thot ka jing iu patba kalong baga sarkar kan iu patba ukershan ya kan ka jing le ka jing kadi ka ta ka daw bun gi ban ngo bari barden serat ba li ashitiru pir khot patba ong ya wer knang ba ka sarkar kan tip ba patba ukershan ya ka voice of the people party hagani ka jing ki ban penbet ya reception policy ngilet tanay mentay ka shithi ngilabu por salfu prakenta lanakot ka salfu prakenta ngi hapane ki bay ka rukom bha thungkam ningba gani ka reception policy kamlang ka babiam teina mar ka takataw ngi layakren komban shupin kamau ngi lara ya gani hapo assembly u chief minister ulat juba kong balada kinsno ya kinlet shiging kashuri ngenge kumpoi perhat pagaying kasri kan ai ka juba bagani kadai ka kamram juga sarkar ban thawi ka policy ban penbet kadai ka kamram juga sarkar bat ka yeng dorbar thawan kamdai ka yeng kasri ngisno tho bagin nangalam jingi kibada na secretariat na ka por singapore kim chukwa ban wengi ka je kibaga jaj menu ka gendo dayola kinyat sigadiang kinyat sagaman kinyat geleng gemtre banshim ya ga jingit kli ban mentaru kigwa ban persang ban nyat ya gani syaga yeng kasri ndre metam dalla dan linti daga moipa kena singo tho ko gen hak ban le ye baka voice of the people party komba kala kular hakipor la election bangini ki ya gani ngene ikran po assembly ngikrep jiet bang election surat kumni na do kasni ke baningkong ngim kwa nrengi ong balada ka jaka ya tai kade ka jaka ka bangimio penman galat bani keren lani ka sarkar kam kwa bangini tai ngini thiri ngini ka benta ngina ban mi benta syasuro ngasukwa banong ibi paro ki ba poy ngini ka por ka benta kade ka jingdawa ji kade ka etam kamlang ka masuk ka sarkar nang tono ayar den wan ni keren na kwa kuno ye penbe kanum suk punta dena mar kata kata ngilek keleng dan pensyai ki patba bagi naik ke cingkersiani larangi don ya ke cing snow kit kri nam dagi khon ki ti ka pateng banwan dan kam ban pendet ya ke reception policy
Haga jaga begini oh ya jing kersan ke baklain. Kisdang mi man gi jing kentok. Kisdang mi man gi jing penting kok tempan. Mani tep kikiran ni betul reception polisi yo long bolong pok Manipur na. Balai ngis punya hak jubon. Balai gani yong gum kata Manipur. Ngiang ni dawan penbai i kramang bawa aikam show kita giwe. I kramang penduk na ai reception policy. I syuang penbiang. I kram dawan penduk. Lada dawan penduk tekan kigen ke tama. Habang yong gani ke polisi kambiang te ke no siniang. Tangkum tar melong show. Temu dalek ke sarkar kat bagalek nang ni smak melong show. Nor bayo ke ki ke tama. Balai gan ki ke tama. Lada ke sarkar ke dan ke cingke kri. Kanum dan ke cingke tama.